Barlok baro kene kalong ka khana ka bangang ko abanay kublay krapang nagabata kitu ki ba pass ba ki ba fair kene ka exam matric ba class 12 ka ba minta ka ba kila yo ban pedang ya ka result minta kasini kata khana kalong kumni shisen lodon way khna barune khna ulet score ka way score bara ka jingele exam jibu ka ba kor kasnam hadin bawla yo ya ka result umi na score daga jinkman ka jingpo zamki udah syar udah ruai halanti ban lachi yeng andala po yeng ya tu ya kupa ba pa ngala pas ba kum tau kupa daga jinkman ula penlong ru ka jingkawai dawai ba ba khat singo baru yiki lucky jor bakin ya bam jadi singo ba hayeng jong namar bala pas ba ukuan kum ta ki lucky jor kila yawan ban bam singo ba yeng jong hadien ba kila de ba kila ikliru yaune khna kumne phi pas ba mo baba ula jubab hoai bat ulang kilong kilong bakat no ula jubab ngalong ba bat kila kali shishu te kilong kumno kia pas ba na po kelas jong pi wang balai pan wangi pas tang angot ke kadang kalong jubab ka bau ni kena uai ngidon tang armut hapo kelas jong tang manga bat utau we pat utau ulang ningkon bat manga pat ulang ba kata kalong kejawab ke bau ni kena uai nak kata kita ki nangwan bam kawai haying